Ka Southern Border Sports Association kabadai ka way nakikanhon kabadon ya kathong kumno ban kantiu ya kasap kapong jeng kisam la don sap hai kamile kai sport prepare ki bahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision jong ka Southwest Khasils District hagaba ya gani ka kanhon la lam khmat dau MLA ka Ranikor uba Pius Marwin kumu president nangta uba Nararian Thongni kumu general secretary baruba kitbor lang Imli kum vice president. Kinongkit kam jongkap Southern Border Sports Association haba jingkran batkilat bathai kubor. Kilong bakadaw bakong santam bakiseng ya kani kakenhun warla kadon lupa ka Maukarwat District Sports Association kadai ban kentiu ya kasap kapong jongki kun samla khamtam kitui ki basyong basa hagi thain bordar. Southern Border Sports Association kalong habang iya kasap gilekai jongki kun samla jong kadok than Rankor Civil Subdivision ni bilong sya ki samla ki badon sap ni rangnut ni thrang ban promote syu ek sap jongki ni kwa ban i ba la kmu ki mi ki khna ki jongi ki ban poi sya kadan milekai I-League ISL le wat sya ki wepat ki level ki bakam hakli ru ni kata ba ki samla jungi kim na duna than yang jong kata de ngidon ka thong balak no ngi la persyang ban approach ki bor badai pet jong ka Meklia Football Association ban pan ya ka jing itu no la ka affiliation de rei nak liang jong MFA kala syang ban ki kartu ki kriteria ki bang de bat pendap de ngatrai kamlok ka ba yang i ban pendap kriteria sudon khniat ka wei ka bang dang ap ta ka de ka NOC na ka wei pat ka nearby affiliated association ka de ka Maukarwat District Sports Association di nakaliang jongki ru kilapulari bansa le ikta berengkam pinot ke jikermen ba hadin mangilo layo ya ka affiliation la MFA ni salak ban skri khamha sisu ban ron ki football league beper bat nganget ndai tang football ki samla jungi ki long ki ba don sap bat ki bapau bahawat haka swimming haka archery haka volleyball bat ki pat kita ki jing angnut bat ka thong ban syakri padba nakliang jungi ka Southern Border Sport Association. Ni kalong ba balai ba ni seng ye kene ka Southern Border Sport Association kalong hadin ijing ya lenti ke ba slam ngi mah kamtam kumbala ong i sekretari mene ba ka ini ke jaka jongi ki don sibun ki sama ke badan sap tentang ke football ki pat ki sports. Tikawe kalong ba kanong rim ke jongi bangi kwa ban affiliate ola ka jong. Markum ba kalong mentang apa Ranikor ke jongi dang don tangka Maukarwat District Sport Association. Kidan ki sport club ki ba affiliate jaka MDSA. Tinggi i ba ke jinglong jingman jong ka jakaru. Kamong syu ke ba jam ma kala jengai. Tikidan ki sport club na kini ki thain bordal. Baper kemudian kata ke jing angnut ban ya simenta haka football mereka bu jing ki kimla ban lek ceru Maukarwat. Tinggi i ba ka jaka kan kamjan ngi bangin dan nak la ka jong ngin affiliate nak la ka jong kata aga baide bat ka Ranikor Ranikor konstitusi Ranikor area borok kawi kemar bakal jengai tan bangin lek cepo ka Maukarwat district headquarters ri kwa ban affiliate nak la ka jong marngi i ngangej ba kamdan jing AEA nama ba ki association ru kila ban affiliate de ngangej po district jongi dangi dan affiliate ru ki ba affiliate jaga MFA ru kanam dan jing AEA kira kata thong ke jongi ban rai ke samla ban rai ke jing ejan ya ki sport club per po jong ni ka dong ka than ke jongi ban ajing sakri ke kita sampai kalau ba ni da ang kalau ba ka MFA kan kampung ploy jadi itu no ya ka Southern Border Sport Association nang babali bangila banang ron kumarong secretary ni bangila banron susu ki wi ki league lan ki tournament habe di klub ki ya ka sport ko ne ka dog ka jungi tai ka ajang anu jungi jaka seni kepada dai kepala yau ngala ke ba tanglung re wat la ngidang sistem tam asnem dunam ta bangila form ni ka Southern Border Sport Association de kalong ba kini ki kenjat benai baladap tinggal persang kumdo ban organize ki sport dikene ke ke sport ke ba ngile menta ka not out system dikelong ba ka jeng anu jungi kalau mengile ya ka league system dari kelong bangi pala menta ban organize ka league
Tinggi kuat kalau bah cuap ngilek league system kalau bangin yo cuap itu nak kalian juga MFA kan.